khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u samla na Mawkyrwat ïa uba la tip kyrteng kum u Debianson Lyngdoh, hynne ka sngi ka 17 tarik u Nailaber 2023, ha ka jingïakren bad ki nongthoh khubor, u la pynpaw ïa ka jingeh kaba u ïakynduh na ka daw jong ka jingbym shim khia jong ki nongtrei jong kawei ka kompani, kata ka Mahindra Finance, kaba pynlong ïa u ban mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingeh kiba u ïakynduh. Une u samla u la ïathuh, ha u snem ba la dep, kata ha u snem 2022, u la thied ïa kawei ka kali ban shim ram na ka Mahindra Finance, bad ha ka jingthied jong u ïa kane ka kali, u hap ban siew ïa ka pisa ha ryngkat bad ka sut kaba dei hok ban siew. Hynrei ha kine ki khyndiat sngi, une u samla u la leit ban siew ïa ka pisa baroh, ha kaba u la siew da ka pisa pliah bad ruh da ka cheque jong u, lem bad ka cheque jong u hynmen. Hadien ba u la dep siew lut, une u samla um poi pyrkhat ba ka cheque jong u hynmen kam shym la rung ka pisa ha ka kompani. Dei tad hadien ba wan ka message ha ka phone jong u, kaba ong ba u hap ban siew biang ïa ka sut kaba la pynkyndit ïa u, bad mar mar u la leit ban ïakren bad ki nongtrei jong kane ka kompani, bad u la pynpaw ruh ba un ym siew ïa ka sut, namar kim shym la pyntip ïa u ba ka pisa kam shym la rung. Une u samla u la kyntu ruh ïa ki nongtrei jong ka Mahindra Finance ban peit ba kum kine ki jait jingjia kim dei shuh ban jia hadien, bad ba ki paidbah kin lait na kum kine ki jingeh kiba u ïakynduh. Kyrteng jong nga ka dei i Bah Debianson Lyngdoh, i Bah na Mawkyrwat. Te nga wan hangne por mynta ban pynpaw ki jingeh ba nga ïakynduh ba ha ka jingthied jong nga ïa kawei ka kali, ka kali super kari. Te nga thied kata kali, nga thied, nga shim ram kein. Ynda la shim ram, hadien 6 bnai nga ong ba nga la kut ba ngan sa, da nga ïoh pisa na ei na ei. Hadien 6 bnai, 7 bnai ka lah ban long, 7 bnai, 8 bnai, ngan siew noh kein baroh. Te ki ong hooid. Te ynda nga la siew kata, ynda la poi 8 bnai nga la siew, te ki ot beit shisnem. Hadien nangta ruh nga ong to kam lei lei, namar ïoh lehse ka dei jingbakla jong nga. Te hadien nangta pat ka don sa kawei ka extra, ngam tip re ka extra aïu. Te ha ka por ba i buh ïa nga ban nga la phah kein ïa ka pisa baroh ban clear ïa kata ka ram. Kum mynta ki buh ïa nga, te kum mynta, kum lashai, kum mynta ngan ïoh pisa shano kein kyrkieh kyrkieh mo. Te nga wan kum la shisngi kein. Ynda nga wan kum la shisngi pat, ki ot kein ïa nga. Tang shisngi ruh ka ïapher. Ki la ot tip haduh ngam kynmaw bha shuh, tang ba 2000 ka lah ban poi hi. Te ynda nga la clear kata ka loan, te hadien 2 bnai duna, ka NOC ruh ngam ïoh. Te ki ong ka NOC hapoh shi bnai la dei ban ïoh. Ha jingshisha ka NOC kam shim por than haduh shi bnai, hapoh 20 sngi la ïoh hi ka NOC. Te haduh 2 bnai duna ngam ïoh kata ka NOC. Te ha phone pat ka shu wan mih ka message, shu wan paw ka message ba hap leit ban siew kato ka ram ba nga shim. Ka ram ba nga shim ba nga dei ban siew shi bnai ka long 10,900. Te ka wan kata nga phone kein. Nga phone ïa uto ba trei na Mawkyrwat, i ong ba to kam lei lei namar haduh bym pat ïoh re ka NOC te ka poi beit kata ka message. Nga ong to. Te hadien nangto pat la dap sa jan dap 2 bnai ka wan poi diang kein kata message. Te nga phone kein ïa uto, uto pat i ai phone number i ba trei shane sha Mahindra Finance. Te nga phone kein nga kylli. Ynda nga kylli pat i ong hana ba ka bounce ka cheque. Te namar por ba nga leit clear kata ka ram, ka pisa ba nga ai ma nga ka long 44,218 tyngka. Te ka cheque jong nga pat ka long 90,000. Bad sa kawei ka cheque i hynmen ba i ai i hynmen namar nga mut ai da ka cash ruh i ong hana ym lah ban collect haduh 2 lak. Te nga ai noh da ka cheque i hynmen kein. Nga ai da ka cheque i hynmen. Te i accept ïa kata ka cheque. Te ar sngi ka account jong nga ka la ot. Te ngam poi pyrkhat shuh shano namar ka cheque jong i hynmen te ngan tip shano mo. Nga kylli balei ka bounce, i ong hana bym don pisa. Te nga ong ïa uta i hynmen, nga ong mynne mynta pat nga ong ïa ka pisa te ka don. Tang ba ha kita ki por ka don ka pisa tang ba kam dap shi lak. Te ha jingshisha ynda ki la leit sei kine ki Mahindra Finance ïa kata ka pisa te namar hangne ki leit shi tarik. Te da ki leit shi tarik da kam don kata ka pisa te ha jingshisha ki la dei ban phone ïa nga mo. Ki la dei ban phone ïa nga ba kam don pisa Bah, sngewbha ban thep namar ïoh kan kiew ka interest jong phi da phim pat siew, da phim pat clear ruh kan lah ban pending ka NOC. Ha jingshisha ki la dei ban phone te mynne nga kylli ba mynno phi phone ïa nga, ai ka record ba phi phone ïa nga namar ngam ïoh te kata ka call. Te i ong hana, nyngkong i ong hana phone ïa phi teng teng ym ïoh, teng teng kam biang re ka line. Te nga ong da kam biang re ka line ma kane ruh ha jingshisha naduh 1 tarik haduh 5 tarik phi la dei ban ïoh shisien ban phone mo. Te haduh 20 tarik phi phone ïa nga, nga ai, nga pan ka record mynnin i ong hana 20 tarik. Te haduh 20 tarik i phone ïa nga. Te kata ruh nga la ïathuh ïa uto u nongtrei shatei sha Mawkyrwat. Te ha jingshisha i la dei ban phone kein ïa nga. Sa kawei ruh ynda ngi ki customer ha jingshisha ngi ïoh jingïarap kein na kato ka Mahindra Finance namar ba ka la ai ka loan ïa ngi mo. Kito ruh ki ïoh nong ïa ngi, ngi ruh ngi ïoh nong ïa ka ba ka la ai chance. Ha jingshisha ki dei ban pyrkhat kein ïa ngi. Da bakla ma ngi ki fine. Da bakla ma ki pat ki kynnoh kylla ïa ngi ba phi bakla ma phi. Te ha jingshisha ka fine la dei ban fine sa ma ngi kein ïa ki. Balei ki fine ma ki ïa ngi? Ka pisa ba nga dei ban siew ka long tang 1 lak. Hadien nangto 2 bnai duna ka long 1,05,190. Te nga leit kren mynnin i ong hana to ngin ïa map noh tang 4,100 tyngka phin siew. Nga ong nga da lei lei ruh ïa kane ka pisa ngam siew re namar nga la dep clear te. Ha jingshisha da phi phone ïa nga naduh ba ka bounce ka cheque, nga la dei ban tip kein da kam don ka pisa ruh ngan leit thep noh, ngan ong ïa uto u hynmen ba in leit thep noh. Te kata ka pisa nga ong nga ngam siew. Te ki la ïakren ma ki ba kin sa siew ma ki kata ka pisa. Te nga kylli pat uto u nongtrei sha Mawkyrwat, u ong hana nga siew tang ma nga. Te kane ka dei ka jingkyntu, ym dei ba nga thad ïa ka Mahindra Finance. Te nga kyntu ïa kine kiba trei hapoh Mahindra Finance ba kin long smart kein ban trei ka kam. Kim dei re ban buhteng. Kane ka dei ka jingbuhteng te, ka dei ka fault jong ki, kam dei re ka fault jong nga. Te ha jingshisha ki dei ban pyrkhat kein ïa nga ruh ba kin map kein ïa kata ka 1 lak. Nga kylli pat sa ïa ito iba trei na Mawkyrwat. Nga leit shim ka kali. Nga kylli, i ong hana leit siew noh da ka cash 1 lak. Tang ba ka NOC ym ïoh. Nga pat mynne nga dom kein ïa u. Nga dom ïa ka Mahindra Finance ruh. Nga ong kumno ba phi phah siew nga 1 lak, ka NOC ngam ïoh. Ka don jingmut aïu kein ïa nga ban thied kali, ka NOC ngam ïoh namar ka kali ram. Ka long ba nga shu leit tuh kein ïa kata kali. Nga ngam kwah re ïa kata ka pisa jong ka company. Lada nga bakla ma nga, nga siew. To por shisien ruh nga bakla ma nga, ka dei ka fault jong nga, nga siew kein ïa kato ka pisa. Lada bakla ma ki pat ki kynnoh pynban ïa nga te, kane ngam lah ban pdiang da shisha. Da lei lei ruh em ngam lah ban pdiang. Ha ki por corona, por COVID-19 ruh kim don jingmap te, hap siew beit. Da ngi duh saja ha ïing ruh ngi hap siew beit. Te kane ka mih ka jingeh kein ha ngi kiba shim ram bad duh mynta. Te kata ka interest ba ka kiew ha ki ka la long 5,190 kein. Te ki ong ïa nga ban siew, nga ngam siew re. Nga ong namar ha jingshisha phi bakla ma phi. Da phi phone ïa nga naduh uto sngi ba kam don pisa cheque, nga la dei ban ngan leit thep kein. Lada phi phone la kum lashai ruh ngan leit ai kein da ka cash. Kata kein. Em, kata ka pisa ba, kata ka cheque ba bounce ba kata la siew ne. Kata ka amount. Hooid, nga la siew mynnin, nga la siew. Nga la clear kein. Kata ka sut pat nga ong ha ki ba kin siew. Ka la wan mih ka message ba ki la siew, tang ba u siew uto uba trei sha Mawkyrwat kein ïa kata ka sut. Te ki ong ba ai NOC balei ba la clear ka amount. Em, nga dang clear mynnin. Te nga ong bad ki NOC, ha jingshisha phi la dei ban poi beit 20 sngi, ki ong shisha 20 sngi kin pynpoi noh kata ka NOC. Te mynne ki la ong kin ai te NOC ne kin ai. Kin ai, kin ai hadien 20 sngi kein. Long hapoh 20 sngi, ym dei hadien, hapoh 20 sngi. Mo ka daw ka long ba hadien ba bounce ka cheque ki pyntip. Ki khlem pyntip kein. Da ki pyntip ïa nga, nga ngam siew ei ei re, namar ka dei ka jingbakla jong ngi, kam don kata ka pisa. Lada ki pyntip ïa nga, nga leit thep noh kein kum lashai ruh. Ta ka fine ruh ka dang duna te. Ka lah ban ai ka fine, tang ba ngam tip re katno, tang ba ka dang khyndiat. Te da nga siew ruh nga dang suk kein. Te mynta haduh 5190 te ka la bun kein. Ta ka ram. Mo ka stand jong phi ka long ba phin ym siew ïa kane ka sut? Nga la dep rai mynnin ngam nym siew re. Da lei lei ruh ngam siew re, bad mynnin ki la ong ban siew, bad ka la wan paw ka message ba ki la siew shisha kein kata.